Kum Shiban Taban Rakhe ya kasngi kan mau burame ki nongrap lani ka Meghalaya Farmers Day. Ka Hill Farmers Union hak artare unok pra arja apulai kalapan bana bakan don kejingelang ya merjing mot ki nongrap ka balatip kerteng ka Meghalaya Farmers Parliament ka ban long hak sautare unok pra arja apulai ha State Convention Center hak bau menteri rangba ka jela nalor ki weipat ki menteri kin wan bani shim bentalem. Haba kran sikilat pathai kubor na kalyang presiden keseng ubak komandar Sangpliang ulaong bahakani kejing lang kandan kejing pentip na gitanat paper hakabaya day bat ki scheme na kabenta ka jiwan toy ki nongrap nalor kani ulaong ru bakandan ka kenta ka bakham kong san hakaba ki nongrap kin yo ban bo iki jingkli hakmat ka dorbar ka ban long hakate gasngi jingalang kejungi kebangin selong haka sauterik ya kebangi khot ka Meghalaya Farmer Parliament kini kedi ka parliament joki nongrap ya hakaju kapor ni subharo ban pentip baka sauterik kadairu kaju kasngi kan mau burom ya kinong rap ya kaba latip kum ka Meghalaya Farmers Day te kini ka Meghalaya Farmers Day nakleng jungi kum ka HFU ngilapan bana arajar kat khandai ban rakhe kum kasngi kinong rap tingi sukmen banakleng jung ka sarkar Meghalaya pade kala wanra ya notification pat menta ka sauterik di semban kala long official bakasngi ban kenau buram kerpang yakin norap jongka jela Meghalaya. Di kini kasngi kalau ke kerpang mar hakaju kapor nginyo ban rakhe yakini kasngi mar hakaju kapor ngiyo ban pelong ya ka Farmer Parliament. Hakani kasngi menteri rambah jongka jela konrat sama unwan berlong kongsan nangta i menteri badai kemi katna veterinary iba elhek kum sembut kongsan bat kum juru kum ikong amprin lingdo i Dr. M. Amprin Lindo ibadai i Minister badai kemi yakin orap ai in don lang hak kataika jingelang hakabedi pada batki program kindon kini ki presentation kemun ki jing yatho nak leng jong ki department maper hakabedi batki scheme ya kiba kum ka department kidon nak kamta jing mentoy jong ki norap te kidon sibun ki presentation nado ka agriculture ka horticulture ka fisheries ka veterinary bat kum ta ter bat kham tamru yakini ki mission maper ka baka sarkar kala wanrat na kamta ka jingtip jong ki norap ka bakham sngutenat bat ka bakham gerpang nam ta kini ka Farmer Parliament kandon ka kenta hakaba kandon ka jing keli kum balong ka assembly kum tu hakaba ki norap kinbu iki jing keli te haka jing sisa ni ladet pha lupa yakini ki jingkli haki department maper kum balong hi ka assembly te hendrei nilayo sibun ba ki jingkli to ndom la ban kelilut haka to kasni te nakleng jong ka sarkar kalabu nakleng jong department kala jit ka to nilai ki jingkli bikin yo ban keli ha khmat jong ka to ka parliament bat yaki wai pat ki jingkli ngin yo ban place lupa lan ngin yo ban bu lupa ha ki file ni table kenang bakin yo ki jingkli tikan ni ka kenta kalong ka ba kerpang nam ta jungi hak bangin yo bania yo kli jingkli but what happening kini presentation ro lada ki nongrap kim padon ke jing shai kila ban don ke discussion ani ke jingkli kenang bakin shai hak bede bat ki scheme ki baka sarkar kadon hak bede baki jingkli na ki nongrap ngan bu tam ka bekat tu kan ki jingkli kawai kini ke jingkli ka ba ki nongrap ki bu ba kajing bambiang kajong usumbai hakaba ka department kajupun poi isya ki nongrap kata ka dikuwe kabaan kalong ba kajing poi ki sembai limba ki blok ka slam palat tenteng ka porthung kalalat usumbai udangwan kata ka dikuwe kabaar kadai kajing islam joka sarkar namana du usnam arjar akuwe hadu menta arjar akulai lajan kut hendri ki padio ya kabai compensation dan ki jik penjot joki marep ka bor joka marian te kidan ki jingkli ki ki jingkli ru ba kidan ki blok namar ngishim kumba san peli ki jingkli naman ko blok te kidan ki jingkli ki ba kidan ko blok kabala da pha ba kidan ki jing smukhia jong ki nongrap hakaba kidan ki snong ki jong ki ba ki bun ba ki drop out student te hakaba dei bat kani ki nongrap ki pan ya ka jubab na ki department ki ba ban kmi kum na ka education department baka ai kaplan jong ka sarkar na kabenta ban penduna ya kani ka drop out high school nang kantong te kawai ke jingkli ka bawan na po ngakan mau ka bawan na po East Jaintia Hill District ba kadon ka jingdawa na ka East Jaintia Hill District limba kinong repro baki kwa banbo ya ka free coaching center
kenang ba ki khun jo ki nong rap ki badan hakati ki district kin yo ya ka ban pentebit ya ladi ban ya khun haki competitive exam paper kata ko bolong kum ka JE nang ta ka NEET bat kum juru wat ki dan ki khun jo ki nong rap ki badan ka jing thrang ban ya khun ya ka UPSC exam ro te kani ki ki jing kli ki ba ki nong rap ki kli bat ko wei ka jing kli ka ba ka balami ba na ki ba bon jo ki blok kalong ba balik ke sarkar hadu entah kamla man penduk ya ke jumat kilo